Khublei phi baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka program ba kyrpang u Snor TV. Te katba ngi dang ïaleh ban wad ïa ka jingim jong ki briew ba man ka sngi khamtam kiba kham pher. Mynta ka sngi ngi don ha kane ka shnong Bangla Pluh ha ka ïing ka sem jong i ma Lionel Pring Lyngdoh. Ine i dei iwei na kiba kham pher kiba ngi lah ban ïohi ha ki sap ki phong, kaba ma i i dei i nongsumar kyrpang kyrpang ïa ki longkmie ba armet, kaba katkum ka jingbatai jong i, ine i ma 15 ngut ki khun i don bad kine baroh 15 ngut ki dei ba la sumar la pynkha hi ïing. Te ale ngin ïa phai sha ka khana ba kyrpang. Ka jingwanrah jong ngi ïa kane ka khana ka long ban ai burom kyrpang ïa une u riew rangbah uba kit khia ïa ka ïing ka sem bad uba don ka mynsiem ïarap para briew khlem kheiñ ïa ka jingïohnong, hynrei ban ai burom ïa u Kynrad da ka sap kaba u don. Khamtam ha ki por mynshuwa ba dang duna ki lad ai jingsumar sha ki thaiñ nongkyndong kum ka PHC, CHC, kim pat don ha ki shnong bad ki hap ban ïaid da ki kynta ban poi sha ki jaka ba la don ka lad ai jingsumar. Nalor ki kali ki dang jynjar ban poi ha ki thaiñ jong ki. Te kumta da ka jingdon kum kine ki briew ka long ka jingmyntoi ïa ki hajar ki lak ngut sha ki thaiñ bapher bapher ban ïarap para briew da ka sap stad u Kynrad ba la bynta ha ki. Khyndiat ngin ïa phai shuwa sha ka jingïaid lynti ka jingim jong u. Kane ka jingleh jong nga haba ki shu tip ki briew ba nga shu leh tang ha ïing, hynrei tang i khun la jong, hynrei ki tip ki paralok parajor baroh, hynrei ki ïa khot kumne, te ngam tip, nga trai ba nga shu sngewthuh ba o kata ka long kumta, ka long kumta. Nga batai ha kata ka dur hi. Bad ïa kine haba ki ong ki peit tip nga suk nga thar kumta, tip ka long ha kano rukom. Hynrei nga twat ma nga, nga ong ba long kumta. U kyrshan ki kjat, u kyrshan ki kti kumta. U phai lyngdet, u phai lyngdang kumta. Hynrei na la pynbeit, la beit, ki la sngew jem, ki la sngew suk. Nga trai wat kine kiba ïa wan mynta, ki dei ban ïathuh ïa kata ka ong ba nga kem ma nga. Nga lap ïa kata ngi, nga te ïa kane nga trai u shu ai bynta da U Blei hi. Hynrei ngam leit training, ngam leit shah hikai hangno hangno. Hynrei tip, nga shu tip la ka tip na bynta ha ki khun la jong. La kha ïa u Paid Lionel Pring Lyngdoh, 86 snem ka rta, ha ka 20 tarik bnai November u snem 1939. Na ka kmie ka Kong Sara Lyngdoh bad u kpa u Insing Marngar kiba la khlad noh. U dei trai shnong na Nongkasen. Hadien ba la san la rangbah bad shongkha, u la kynriah noh sha ka shnong Bangla Pluh marjan bad ka shnong Riangdo. U don 15 ngut ki khun na ka kurim ka Kong Dionisia Ïawkhñiaw ba la khlad noh, ha ryngkat 44 ngut ki khun ksiew bad ar ngut ki khun miaw. Ka sap ba kyrpang ba u nongbuh nongthaw u la bynta, u la sdang ban lap ne paw dei ha ka por ba ka jinglong jingman ha ka imlang sahlang ha kito ki por ka dang eh bha ha ka jingdon ki lad ai jingsumar. Ba ngam don ei, nga duk nga jynjar te nga shu leh la ka leh, hynrei nga shu nang la nang, hynrei ka kmie jong kine ki khun ruh kam dud kam lei lei re. Te nga ong nga trai ba ka biang hi kata rukom sumar nga. Hynrei nga la dep ban sumar ïa ki, hynrei dawai ym don, ei ym don. Tang ka um hi nga pynsum pynsait, hynrei ki pyngngad. Ki biang ki briew. Kim ju ithuh khana re ba o ka chitom ta. Haduh ki lok ki jor, haduh kiba ha ïing ruh. Ki khun kiba ha ïing, ki khun jong nga mynta ki la kha khun kha ksiew. Hynrei kim ju ïalap kata ba ong nga sngew chitom ba sumar i pa. Ki khlem ïalap ïa kata. Ki ong ba ngi sngew biang sngew khlaiñ, ki ong kumta te. Kumba nga la pynsngew, ka long kaba eh ïa ki ban kit sha jngai nalor ka jingduna ha ka ïing ka sem, kaba u la shim ïa ka rai ban sumar hi ïa la ka kurim ha ka por ba pun ïa i khun banyngkong. Bad khlem ka jingartatien u la shu shaniah ïa ka jingstad Blei ban sumar da kaba u la pynkhem bad pynsum naduh ba la sdang ban dap bnai bha haduh khyndai bnai lynter. Bad u sumar hi ha ka por ba kha ha ïing. Kumta ter ter u ïai bteng ban sumar hi bad pynkha hi ha ïing haduh 15 ngut ki khun, bad 44 ngut ki khun ksiew bad ar ngut ki khun miaw. Kaba sngewtynnat ruh ka long ba ki khun jong u ki pynpaw ka jingsngewkmen ba u kpa u la ïoh ban sumar lang ïa ki. Te ngi ruh mynshuwa por ba ngi dang khynnah ngi shait ong kein ba ni da heh ngi la shai la ïoh khun jingshisha ba i pa in im tymmen ba ngin ïoh pynkha khlum bad i pa mo. Te da kheiñ don bok hi ba i pa i dang im haduh mynta. Te baroh ki khun, hynriew ngut ki khun, naduh khun nyngkong haduh ita khun ba hynriew nga kha beit ha ïing bad i pa. Nangta da la kha khlum kumtu ruh long nga shu khlaiñ kein, la pynsum la pynsait i pa kumtu ka mut la shu khlaiñ ka met tang lai sngi saw sngi kumtu nga la ban sait jaiñ lane ban trei kam ïing kumtu. Te i da ong i pa ba kha ha ïing ka mut ba la suk beit. Tang ba tang ïa ita i ba nga kha ita i ba hynñiew. Naduh ba nga sdang pun i la sumar i pa kumtu namar i pa i shait sumar beit naduh saw bnai kumtu shaneng. Tang ba im da kham khem, im da kham khem than kein. Te i ong kein i pa ïa nga ha kata ka por i ong ba phi te phi shitom nga sngewthuh phi shitom. Te phi hap leit kha na hospital mo mynta leit phah sumar na hospital. Te nga ruh nga shu sngap beit la ka sngap te haduh da dap khyndai bnai ruh nga shitom te i wan ha ïing i wan pynkhem te i ong beit kumta hi khie leit shi khie leit hospital. Te i, im kwah kein ban sumar namar ba i sngewthuh ba nga don ha ka jingshitom ba donkam ban sumar ha hospital te. Te la kit la ka kit ïa nga ha hospital. Te la sumar hospital hangne ruh kim lah shuh ban sumar te la kit noh ha Nongstoiñ nangta na Nongstoiñ pat de kim lah shuh ki kit noh ha Nazareth. Te da poi Nazareth la puit nangta la shu sei noh kein khyllung. Te ym ïoh bat shuh kein ta khyllung. Te nga sngew ka don ka jingsngew jong nga ha ka jinglap jong nga ïa kata ka jingsumar jong i pa mo ba i da sngewthuh shisha kein. Lada ym dei tang ïa nga ïa baroh hi kiba ki nongpynkhem nongphah khem bad i pa. Lada i sngewthuh ba kane ka briew kam long ba ngan sumar em ka don bad ka jingshitom da kawei ka jingshitom. Ym dei tang ka jingshitom ha ka jingïoh khyllung kein. Lada i shitom tang ha ka jingïoh khyllung i pa i sngewthuh ba o kane ka briew kam don jingshitom ei ei. Te i lah ban sumar hapoh ïing. Hynrei lada i don kita ki nongphah sumar ki don da kawei ka jingshitom ba ki hap donkam ba kin leit phah sumar hospital pat. Im ju treh kein ban sumar hi i phah beit sha hospital. Nga sngew ba shu biang bha sumar i pa da suh da thar kumtu. Ym sngew ïoh thiah ban miet nga la ong pa pyntuid lem. Nga sngew kumta kumta. Mar ïa tuid i pa la sngew beit kumba weng ïa u shiah te. Por kha khun nyngkong ruh ki doktor ki ong ïa nga hangtei ba sngewtynnat ïa phi ba phi khuid bha te suk bha ban pynkhuid ka jakhlia kaei ruh por la dep kha namar ba phim phah khem tharai por armet. Nga ong nga em nga khem i pa, i pa jong nga dei nongkhem, shait khem i pa. Te ki ong da don kum ita nongkhem nongsumar khem ba armet ba nang ban khem kumne te ngi sngewtynnat namar bun ki nongkha khun ba phah khem kulmar pra ka jakhlia kumtu. Te ki jynjar bha ki nurse ban pynkhuid ïa kata ka jaboh jaban hapoh pla khun kein. Hynrei ïa nga ka don beit shi jaka. Te ka jingktah jong i pa ïa nga por armet kam ktah ei ei kein ïa kata ka jakhlia kaei kaei. Bad ba bun hi kiba la kha ha ïing da ka jingsumar u kpa bad baroh ki khun ksiew khun miaw ki long kiba shait ba khlaiñ ryngkat ki kmie jong ki. Ym tang kata u pa ïeit u la lah ban sumar ruh bad pynkha khyllung ïa ki longkmie ba armet haduh palat 10,000 ngut. Na kine ki dei kiba la phah wan sumar bad bun na ki ki dei kiba hap ban ïaid da ki kjat da bun kynta, don ki por haduh 3 kynta tam. Namar ka jingbym pat poi ki kali sha ki shnong kiba donkam ïa u. Don ki por u la hap ban sah ruh haduh ban dep ban sumar. Nga ruh nga dei khun ksiew jong i pa ïeit. Te nga shait khot i pa ïeit namar ba naduh ba dang shah kha ïa nga la im la san la heh la san beit bad i pa ïeit. Te haduh ba dap 10-11 snem te nga sa poi sah ryngkat noh bad i mei kein. Nga shait kynmaw hi namar mynshuwa por dang khynnah, khynnah ma nga em nga shait leit bud beit i ba i shait leit pynkhem briew kylleng kylleng ki shnong nga shait leit bud beit ma nga. Namar i shait khot beit nga ba kham shngaiñ ma da ïaid ki lynti ba khlaw, ba long khlaw tap, long sniew shngaiñ te da nga leit ma nga ruh. Te tu por nga dang rit bha, 7, 8 snem, ynda la nga la nang ban ïaid, nga shait leit bud bad i peit kylleng kylleng ki shnong. Te nga sah miet bad peit ruh kylleng kylleng ki shnong. Ki shnong kiba u kham poi bha ki kynthup ïa ka shnong Nongryngkew, Nongkrong, Nongpersohlang bad kiwei kiwei. Wat ha ka jingpynshitom jong u ïa lade, hynrei um ju khmih lynti tang ïa ka pisa, namar ba dei ki longïing kiba duk bad don ruh kiba u hap ban ïarap hi haduh ki kam ïing kam sem jong ki. Namar ba don ki longïing kiba la ïeh noh u kpa. Don ki por haba donkam kyrkieh ïa u ki nongpang, u hap ban mih wat shiteng miet ruh khlem kano kano ka jingai daw. Sngewtynnat hi jingsumar peit de, nga la bun snem sumar peit haba haduh hynriew ngut ki khun sumar. Naduh khun nyngkong haduh kitu nga don 10 ngut ki khun, tang ba kitu saw ngut de nga khlem sumar shuh bad peit namar ba nga duna snam eh palat. Te ong doktor ong sheptieng mo da kha ïing te sa kha noh ha hospital. Khlaiñ beit nga phah sumar beit naduh ba dang tang shi bnai ar bnai kumtu ha kpoh nga la phah sumar beit kumtu de nga long khlaiñ beit haduh ba da wan phah kha beit kumtu. Nga de la san ngut ki khun ba pynkha peit ba sumar peit. Naduh por dang 4 bnai nga la phah sumar beit. Ta nga da sngew, ym don la kumno nga la shu phah beit ne, nga la phun beit peit. Ta la dei por la dap bnai tu, ka mut nga la phun. Ta da nga da kli peit ong ni nga sngew leit noh hospital, ong dih noh hospital ta. Ong ki lier ei, ong da kha chung ong lier ei. Ta da por kha suk bha. Shitom rei, sngewbha rei. Sngewbha rei por kha suk bha. La sumar la pynsum pynsait beit peit la. Da la dang mat kha wa la khlaiñ beit ne. Nalor ki longkmie ba armet, u peit u ju sumar ruh ïa kiba ur ba mynsaw bad kiwei kiwei kiba u ithuh ba u lah ban sumar. Haba la ïadei bad ki jingsumar ba hap ban leit sha hospital, u peit um ju mushlia ne sumar kulmar, u ju phah beit ïa ki nongpang sha hospital, u leh ïa kaei kaba u lah. Te nga dei i khun khadduh jong i pa. Te nga ruh nga la ïoh ar ngut ki khun. Tang ba kawei ba nyngkong nga kha ha u snem 2016. Te naduh ba nga pun ïa i ka mut i sumar beit i pa kein. Da nga suh, da nga shitom ha ka por ba i dang don ha kpoh ka mut la tip beit i pa ka jingsumar. Hynrei ha ka por ba kha pat de nga mut beit ban kha beit ha ïing. Hynrei i kong pat de i dang sngewtieng tharai namar ba dang kha nyngkong te i ong ïa leit kha hospital. Te nga pat de ngam treh, nga ong ngan kha beit ha ïing bad i pa. Tang ba i pa ruh ha kato ka por dang bun ki briew ba phah sumar ha i pa, artat i dang buh dukan ha Riangdo, ha Ïew Riangdo. Te i ong i pa da phi leit sha hospital ruh ym lei lei. Namar ba phi kha suk mo, phim don jingshitom ei ei. Ka por ban kha ruh la dep buh i pa, i ong ba ngan sa kha beit ha 7 baje kumto ne 7 shi pawa. Te i ong khie leit beit hospital ym lei lei, ngan sa wan peit namar ba ma i ruh i leit sumar briew ha dukan. Te nga shu hun noh hangta, nga leit noh sha hospital. Te nga leit ha ka por 3 baje kumto. Te nga kha shisha ha ka 7 baje 15 minit, nga kha noh kumta. Pa i u da pynsumar ki man long man ïoh khon rei ko, ki man en khon rei ka mut u da la pynkhem pa i lynti ka mut u ong bu ñiep rei ne da tho dawai hano no wa. Ki lah rat ban sumar ïoh khon rat. Bad ha por ba pun da la ong pa i ong bu dei chynrang ruh dei, da ha nga de ka long lata. Ha por ba nga pun ïa kata khon ba nyngkong ka ong, u ong bu kin sa ïoh khon kynthei kata ha por kha dei sha bad kata ïa uni na lung kata baroh u ong ïa nga u ong ba kin sa ïoh khon chynrang kata long la ïoh dei sha. Kaba kham pher ruh bad u paieit ka long ba um ju kham pang ne shitom ïa lade haduh kane ka rta. Lait noh ka pang syngkai bad khohsiew. Bad ïa kine um ju kham shim dawai, u sumar hi na kaba kyllan da ka Osi Blue bad kaba tam u dih ïa lade. Kine ki jingpang ha ka sngi ba bud ki la jah noh. Kane ka long katkum ka jingbatai u Paieit ba u sngew ïahap da ka Osi Blue. Ym ba u dih kyrni, hynrei u pyndonkam ïa ka kum ka dawai tah bad dih ha ki por ba u donkam. Nga dei ban ong ki dawai doktor la, hynrei tang kine ba ki dawai ba nga chait mlien ma nga, nga hap leh kumta. Em, kitu kiba mih ki dawai, ki Osi Blue. Hynrei ki jingdih jong nga ruh shiteng ba la nga la dih, ngam dei ba ngan dih kulmar bad dawai bad hawei, nga dih tang shi jait hi. Nga sngewthuh ïa uno ba ïadei bad ka met jong nga, nga dih ïa uta. Pang jong nga ka long hapoh ka met, hapoh snier, hapoh aïu, ngam don jingpang re nga. Ka jingpang jong nga tang kine, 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 shyieng. Te kata ka ong shim da katu, shu sum shu sait da katu la jem. Te len leh ïa u ma kata haba kata. Kumta hi. Nga ngeit bad kine ki khun ki la ngeit shai kata haba. Khlaiñ sha ne. Te i pang i shitom ruh em, i jem bad i ong ïa nga ong ba nga da pang i shitom ruh ngam ju dih dawai da. Nga shu sip tang tok dei tu la koit. Te i don jingpang kiba ïong khlieh ei te jem kloi ha. I dih tang i ïoh pang kumta shi sngi ar sngi. Kumba shai i dih tang tok shi sngi la jem. Kim step. U Paieit mynta ha ka jingnoh ka rta um da leit ban ai jingsumar shuh, hynrei tang kiba wan ha ki ïing bad kyrpang ïa kiba donkam eh, kata ruh um lah shuh ban sumar bun briew. Te ngi ai ka jingkhublei ïa une u Paieit uba da ki kam ïarap ïeit bad isynei para briew ka la pynmyntoi ïa ki phew hajar ngut kiba donkam, khamtam ïa u duk u suk. U Paieit u dei hok ban ïoh ïa ka burom ha ki kam shakri bynriew jong u. Ngi kitbok ïa u da ka met ba shait ba khlaiñ bad ban duk biang ha ki ïing ki sem, ki khun ki kti, ki khun ksiew bad khun miaw bad baroh.